khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Palat hajar ngut ki nongkyrshan ki la wan ban ïashim bynta shitrhem ha ka jingïalang kaba la long ha ka shnong Nangjngi mynta ka sngi ka 18 tarik u bnai Rymphang, na ka bynta ban pan jingkyrshan biang ïa u Bah Comingone Ymbon ba un long u nongmihkhmat sha ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla na ka bynta kane ka samoi 5 snem ban wan. Nalor ki hajar ngut ki paidbah, la ïadon ryngkat lang ruh ki MDC ka JHADC ba kynthup ïa u Phasmon Dkhar, u Lakhon Dkhar bad u MDC ka thaiñ u Evening Star Teron. Nalor kiwei kiwei ha ka jingïalang kaba la pynïaid da u waheh shnong ka Nangjngi Lumtrep, u Ebormi Pale. Baroh ki nongkren kiba kynthup ruh ïa ki phra ngut ki waheh shnong jong ka Nangjngi ki la pynsngew ïa ki kam jong u Bah Comingone Ymbon kiba u la dep leh hapoh ka constituency bad kumjuh ruh hapoh ka shnong Nangjngi. Shuh shuh ki la ong haduh mynta ki paidbah ki dang shaniah ïa une u nongmihkhmat da kaba ki pynthikna ba u Bah Ymbon un khur ïa ka jingjop ynda la pynbna ïa ka result ha ka 2 tarik u Nailaber 2023. Ki la kyntu ruh ïa ki paidbah ban pynjop don burom ïa u ha kane ka kynti khnang ba un nang lah shuh shuh ban wanrah ïa ka roi ka par ha baroh ki liang. Kyrchan ka jong phi ïa nga, kam u jong kyrchan ïa nga ha kine ki por kiba la dep, la ar term ha kine ka Three Raliang constituency bad shi term ha ka Four Raliang constituency. Te nga ong ïa phi, ha ka election hi shibun ki jingkynnoh kiba jong kynnoh ïa nga, ngam em sngewpher. U ong ïa phi, u dei u soh jong tangon, jong sympat ki bru. Hynrei u dei u mem soh, u ong ïa phi, mem u pait tang pait leh. Te ka dang te nga kiti ki jingkynnoh jingkynta ka jong kine ki paralok kiba leh pyrshah nga. Ong ïa phi, nga mem u bna ki dang kajak leh. I kam i nga kreh u pyrshang u kreh iwa bha tam neibynta ka constituency ka jong nga. Kynnoh phi, ka dang kynnoh nga, ong ïa phi. Kane ym toh ka mon ka jong phi, ka mon jong U Blai, nga ong ïa phi. Haba leh i dei bha, ka jingkyrkhu jong u wan ka na jrong, ong ïa phi. U Blai Kynrad u pynsiew ha phi iwei pa iwei ki nongshong shnong jong ka constituency ka jong nga. Te ka dang te nga ong ki paralok ki kynnoh, ngam em sngewpher ïa ki. Tang bun sien ïa phi, i kine ki bijli ki buit jong em bha ka i. Nga kyrpad khamtam ïa phi ki paralok kiwa maya, lane u man ki nongkyrchan jong nga. Ka bijli ki buit to pyndoh ïa ka. To i kynrong kyntu i na iwei ïa iwei, khnang ba shisien ka sngi ïoh man ka constituency jong i kaba biang wa dap. Te sa iwei la kwah ong, ha jingtoh wa kine ki paralok kiba leh nga, soo ngut ki MDC. Kane toh ka sign wa nga u jop wa ka soo sien, ong ïa phi. Soo ki MDC kiba leh nga na constituency jong nga. Kane ong ïa phi jan ka sign kawa U Blai phah u soo sien u jop. Te ka dang te nga ong ïa phi, ham duh jingkyrmen. Nga wa lai ha kawei pa kawei ka shnong, chem o wa ki paidbah nongshong shnong hi jong ka constituency jong nga dang em ki jingshaniah ïa nga. Nga ïa skhem ma phi, lym em phi ki jingmaya ïa nga, ym ye phi pynlut por ïa wan ne hini. Kat em phi ki jingmaya, sa ïap phi wan ha kawei synran lang nga. U sngap ïa kane ka khubor kawa nga ïa. Ka dang te nga ong, em ar ka ktien wa 27 tarik toh ka sngi u thap vote. Te kynmaw, mo pynshep ai phi ka vote jong phi. Te kawa ar nga kwah ong, ha jingtoh wa ki skim waroh kiwa em constituency jong nga. Sngewkmen u ong waroh ki skim ka BJP. Jan phi waroh hi ym toh dei kiwa bieit. Waroh dei kiwa sngewthuh beit, dei kiwa tip beit. Nga ong lada toh waroh ki skim ka BJP, ini wa dep na nongbah wan pan skim kiwa heh nga khamtam ha jingtoh u Synod. Hi leh ym pynbiang myntoh chwa kita ha nongbah. Kawa da rai da ka chnong, kawa pynbiang ïa ma la khon. Nga ong kane ka jingrai ki toh ka rai khleh bieit. Ka rai khleh bieit ong ïa phi. Ka dang te leh ong ngam te, ini wa dep ha nongbah. Neibynta ka internal road, phi la leit pait ha chnong nongbah, u ïoh phi da dep pynbiang tip top. katto daw em ka Synod ha kane 19 tarik bnai March. Nga kam u MLA ïong ka 3 Raliang constituency, em ka jingkitkhlieh, lada daw pynbiang pyntoh. Water supply scheme, ha nongbah 36 klur ong ïa phi. Bad hor bi chini phi. Nga sngew em ïong chik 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 ne. Mu ïoh bha i, waroh constituency ngam em ïoh beiñ. Pyrshang ba pynïoh man la kawei pa kawei ka chnong. Te leh wa duk u kdaw ngam te, to u ong i waroh ka scheme BJP. Nga ong ïa phi lada toh ka scheme BJP, lada toh u Ma Modi. Em kam wan te ki waheh nongbah jong nga. Lada ong phi MLA scheme leh ïarap ïa u, ha ïung mane leh ïarap ïa u. Ha Balang Katholik leh ïarap ïa u. Seiñ Raij nongbah leh hi ki khnap thang bru. Ngam em ñiaw chiliang ong phi. Jan ro ïoh ïa phi. Mem kawei la ka niam ka doh bynta. Nga pyrshang u ïarap. Lada ka Seiñ Raij leh, lada ka Balang Katholik leh, lada ka Presbyterian leh. Nga kat u khot i bor, pyrshang u ïarap ki, ha kata ka rukom, ka wam hoi, u ñiaw chiliang wi wi. Tang wa ong ïa phi, man la wan canvass election, ka por election to wa ïoh wi klam kat ong ai. Ka wa ïoh klam kat ong ai ong ïa phi. U paralok u namo wa khon leh. Dang wan batai stad chi i constituency ba tang ka vote mem. Nu kwah u khana ïa phi ka story ïong New Lok, u ong ki tu Prem Chella de. Da swai u khana ïa bo jak burom u pli. Tip bai phi wa u ma ka ming do leh. Lada ym ngait phi jingskhiat, ong apply ki da RTI. U ïa wa thoh DO letter chaman kawei pa kawei department u ïoh phi ni scheme. U Modi mo la khon mo. Ong leh da RTI ïoh ïoh ki. Kini scheme ngi wa ïoh phi chini. PMGSY ïoh phi, a khana phi ka story mo. I. Nai daw wa jur re ka jingkudor ki mar mata. Te inflation ong ki. Wa da kudor la ka mar mata ong ïa phi. Lada khih phi kat khih leh kut eh sutak se. Te kat nang te nga ong ïa phi. Kat ni wan mih ka sur u la pynbeit kut chnong. Ka TMC u li kular ke phi 1000 shi bnai u sui phi ki man bei. Kheiñ katno lak ngut em ki man bei hapoh ka state yong i. Malu mala 300 klur shi bnai hap pynmih poisa u sui ïa ki 1000 shi bnai. Lei nu ïoh poisa na phi ma na phi u kate ka. Kata ka 300 klur na phi u ïa. Man ki ïoh jingtip hi ma ki wi. Kani ong ki ki fraud. Jong sñiaw phi ki fraud. Jong ïoh phi mobile, ïoh message phi. Your mobile number, this much, this much, won 40 crores. You can send your details, everything. Jong ong nang te, ïoh pha account phi jong sñiaw phi. Kini ong ki fraud. Kini leh kani ong i pyndap ei pyrtuit detail ong phi tak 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 enter ki mobile ki. Em ka apps ki ong ki ur chra ki ki. Chibat ïoh message phi. Your request is successful. Kam te ong ki phi. Hana din mana mi stu da delete ki. Kini waroh ong i phi ki jingpynbeit da ni. Ngait phi mim ngait phi mo. Bad ïa chah pyngop phi daw em i por ong i phi thap poisa ha account yong phi shuwa kate ïoh ei phi kate. Te bun ki chah pyngop. Kini waroh ong i phi ki fraud. Te nga lam te nga ong i phi ym toh dei por ïa ngait beit i. Kani ïoh ka por. Ko wa kordor tam. Nga na ka liang yong ngam kwah da kulam toh kwah da kuno ye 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 le. Wa ka election hi. Mslem ne ko. Sen 7 sngi da poi sngi woi thap vote i. Te kan mo nga ong i phi nga na ka liang nga. Ka u chukri yong phi wa jo ïa kreh lang na ka por ka por. Sñiaw ba i lad biang nga dang em ki kam ki wa dang bun ki wa da toh u leh. Nei mynta ka jingem kam yong constituency yong nga. Te ka mo 27 tarik toh ka sngi ko thap vote. Ïa chon ni ka chap u mohor yong phi hei dur yong ka kot. Te ki dang tu ki ong win u heh nongklam u man u heh chnong. Ïoh phi i na ka sorkar MDA hapoh ka jingïalam yong NPP. Dep pass ïa ka resolution hei jingïatoh wa pan ïa ki inner line permit. Ki seng bhalang waroh angno da thrang ki. Da ïa ki na ka por cha ka por. I na sorkar da pyndep ïa kamram yong i. Hynrei por sorkar Delhi haduh nei sngap ka. Kiew na beit. Ym ei ka ïa ka jingtip. Na bynta ïa phi paidbah. U ei ïa phi ka ILP ne, u pyndoh phi ne. Kiew ne. Man por election ki skim baroh kam beit ka BJP. Ïa u em kam tam. Ïong ki nongshong shnong ka state ïong i. Ym bda ki. Ha jingïatoh, wow thap ïa ka khyrnit. Na bynta wow pynpsiah ïa ka ktien Khasi ha ka khyrnit wow phra. Suki ka BJP kiew na, da pan la katno sien. Lai shi lai, na ka liang ka sorkar wow pynap pynsñiaw sha Delhi. Na bynta wow pynpsiah ïa ka ktien Khasi. Haduh une ka sngi sngap beit ka. Na wow ïoh ïa ka ktien Khasi u ong ïa phi, thoh exam phi, ïa ka central government job leh ïa phi thoh da ktien Khasi. Kata toh ka jingmyntoi. Ïa na ka liang sorkar da dep pyndep ïa ka kamram. Ku em kam toh ka BJP, ku em ha Delhi ha bor. Ka wow pass hapoh parliament. Ïoh man aiñ na ka kane. Hynrei ong ïa phi ïa em kam sngap ka jar na. Te ka dang tang nga ong hini por. Na ka liang hi ka ïong nga. Sa shisien kwah u kyrpad ïa phi por leh miet. Jan nga ngeit da pyrdi ïong phi da bun kiba kwah u li wan. Te Wanrah ïa i khon ïong ki ñiap. Wanrah ïa i khon ïong ki kiing. Wanrah ïa i khon ïong ki khñiang wa bun jait. Te kine ki nongpyrshah ïa i, ïa ka party NPP. Ha kane ka kynti, ha u snem 2023 man ki thik tam tu khñiang Bihar. Jong kynmaw ïa i, ha ki snem wa da lai. Lada toh u MLA leh leh nu rukop, lada toh u MDC leh. Ki ïing MDC ki wanrah development ha kane ka chnong i, lai na u ma, i S Lyngdoh ba kwai ha dwar u Blai, ha ti por ka skim nang duna ka. Hynrei ong i kata ka pyrshah kane, ka dura ka skim ini leh ka skim Delhi. Chna ma ka ming surok leh ka skim Delhi. Chna ka khnang tham bru leh ka skim Delhi. Ki i sang kini, ko kwah pynbeit ïa ki nongshong shnong hapoh ka constituency yong i waroh kawi. Kamwa tip i, kan wa ka chnong Ummulong Shawa, ka chnong Nongjngi toh ka chnong ko bun tam ko stad tip. U ïew mem u officer hapoh Nongjngi, u ïew doktor mem Nongjngi, katu pilot da em i ha ka chnong Nongjngi. Mem ki chnong ko record ki chnong Nongjngi. Na kata ka daw nga kyntu ïa ki nongshong chnong i ha man de ko be man ki u stad. Ong ïa kita ko kam ïa kita ki skim. Dei leh check ïa kita ki skim. Ko ïoh ïa ka 15 finance, ko ïoh ïa ka finance commission, ko ïoh ïa ka SAG. Em mo tang uwi uta u heh BJP u recommend. To u local MDC yong phi u recommend. U local MDC yong phi u propose ïa ka skim. Ki um bam ki um dih. Kani ka madan hini, kani ka madan ïoh phi wa hini. To nga u propose u chna ka skim yong i. Lem ba u EM yong i u em hini. Ham kam man kam kita khñiang Bihar, wa kam ïa khon ïong ki bru. Ong i chem pyrshah ko nga, lada no ki. Sa ïa kot ki sla ki, i wa propose, na district council u la i, cha Delhi, ïoh wanrah ïa ki skim pynroi. Ka surok, ïong wit haduh krem labit. Waroh chi katu, da em ki MLA ko jop. Hynrei, ha kini ki sngi kani ong ki, u ma em, u ma khon i wa MLA ong i, mem leh u i. Mem u leh u kam leh kita ki mynshuwa. Ka surok wa i jynjar i, naduh ïa wit Mawryngkneng Lumstone. Ka u ma khon i wa propose ka skim, i jingkren shitom ïa u ïa ka. Pat, 33 seat, haduh 70 seat, haduh 37 seat, u jop ka, ha kani ka election. Ha u snem 2023. Kynmaw paidbah. Kynmaw paidbah. I em i ka nongrim. I em i ka jingsñiaw skhem. Wa da ka leh raliang na ïoh i jingjop. Pai ïa li toh bakla phi. Ïa toh rem halor u jop. Ila ong ngam te. Pynjop ïa ki party. 5 snem shong opposition. Total na phi ngam tip ïa tang phein. Katno ka jingduh ïong ka constituency ïong phi. Kine ki paralok ki wi leh MLA, katte pyrshah ïa ma Syiem Bon. Nga ong ïa phi, ïa jong ko phi, na ka wi party, sha ka wi party. Lada ong kiwa ka party BJP ka wanrah skim, ila ïa jut ki da. U ma Tre jut u na ka UDP pyrshah sha UDP. U ma Lakhon ïoh jut u na ka UDP pyrshah sha ka UDP, sha ka BJP. Ka ïa wanrah ki por shong ki nil. U MDC ïong phi kate, ka ïa record. Nai ni i kini le wat, uni, ar wat ki MDC. Mem ki skim, kiwa ïa wan pyntam skim i. Kata tang ka jingskhem. Neibhah ba ku smi ki tne. Ba chad pat ki. Ka ïa u chania ki. Nai te daw. Ha kane ka kti. I leh wa jong u ma kami. 15 snem to em ka nongrim. Pynjop phi u 2018. Ha kane ka sngi jong chem phi chad party u. Ha ka NPP, ka party wa em nongrim, ka National Party, u da chna hapoh Jowai, hapoh ka state jong i. Wa em office ka kam, haitai hapoh Delhi. Congress's commitment to Meghalaya, empowering the women of Meghalaya. 3,000 rupees every month to every single BPL mother in Meghalaya. Five commitments na ka seng Congress na ka bynta ka Five Star Meghalaya. Congress commitment to Meghalaya, an unemployment-free Meghalaya. Congress is committed towards providing a job to every household in Meghalaya. Five commitments na ka seng Congress na ka bynta ka Five Star Meghalaya. Ka jingkular ka TMC na ka bynta ka Meghalaya. Ka jingpynthikna ïa ka lawei ba phyrnai. Yn ai jingïarap 12,000 tyngka shisnem sha man la ki longïing jong ki khynnah kiba pule ha ki skul sorkar. Namar kata, ka TMC kan ai 1 lak tylli ki laptop sha baroh ki higher secondary bad ki khynnah pule college ban kyrshan ïa ka pule puthi kaba mynta. Ha kane ka 27 tarik u Rymphang, shon ïa ka shap jong phi ha ki artylli ki syntiew bad kyrshan ïa ka Meghalaya TMC.